Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Inoyalam jong Seng Congress ha kasi palay ga pratarik unailur arjar arpuar kila kentha ting ya National People's Party kabakam bakan om yitray langshu bat ka Bharatiya Janata Party. Hakajing keren bigilat pathai khubor u MDC jong Seng Congress uba Roni V Lingdo ulong balada ke NPP ko ang bakan om yitray langshu bat ke BJP ha ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kat ba ha North East Democratic Alliance bat ha ka Kynnoh National Democratic Alliance ha Delhi kidang yitray lang hadu menta menne ulong balada ke NPP ko ang ban om yitray langshu bat ke BJP kalade ban weng no mardor ya ka jinglong dekhat ha po ka North East Democratic Alliance bat ha ka Kynnoh National Democratic Alliance balayalam de BJP ha Delhi. Kaba tip kum ke North East Democratic Alliance ne neda kaba ukle u Chief Minister juk Assam u badai u BJP MLA hidang dan hapo ke neda hapo Sarkar India hidang ke NDA human one Pynbiej u Paidbah jongi hangne ba ngimtan bat ke BJP u Paidbah umdai bo be u Paidbah on sai ka rai net yang hawar pulai ke bongi ba pencengai pin sekendet maru Paidbah udon ka bor sisin sansne wat Pynbiej u Paidbah wat nongkum no wat nong kain Dautala ya ka boru Paidbah ya ka jing start Paidbah Paidbah khasi jentia jongi umdel bubi te bishare ki kam kai no pi ang nimitra isu bat ke BJP ngai ngan ban biang ye pi hapo Delhi kidang don hapo ke NDA bat ka agatha samma nga ko pen kan mawi ki Paidbah ka bang ye persya ya ka Citizenship Amendment Act ne ka CA kala ajing kersyan bishar ki kam kaktian pila pun keren kat baman kikam joki pat kilong kumno hapo North East don AA u Chief Minister jongi ki Minister jongi lali ya kendo ya u Chief Minister jok Assam u badai u convener ne chairman jok neda kini ki Paidbah bishan wat Pynbiej u Paidbah umde shu bubi but how arpulai pisapai u Paidbah sa karai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.